Hiroi trying adap da kejingkiman sa yusien na kapor mo yung kren bat pi na kektiin ka jong blay bat nga nget kan ka sngi ro long ka sngi jong ka jingkar ku na kamta jong pi iway baga na ka sngi nga kwa ban bu ipi ka way ka jinkali shibo la da don mano ubawan hapi bat utrawa ya ka pisa shiklor bagum juru ang pijit ene ka pisa ne vijit wan ra sa ka parachute ong pijit ene parachute na vijit ya ka ne ka shiklor ne pinlam no. Kasi doon na pring jopi ni kapor piong nganjit ya ka parachute. Na doon na pring jopi piong nganjit ya ka pisa. Kata ka syong ha ka jingjit ka jongpi. La pijit ya ka parachute pinle yu ya ka parachute. Wala da vijit ya ka pisa. Desi kan dai ka baha e pi namarba da kata ka shiklor pila ban tiet ru sa shispa atli ki parachute. Kabomot i ka jingjit ka jongpi la da vijit ya ka pisa ka biang. Henry lada ka situation ka kelano la sebut lada ka kelano pat kata ka set up lene kata ka jaka ka ba pipi don lada don bi hamadan nganget finjit bi ya ka pisa ka ba shiklor Henry sebut lada pidon ka building ka bala ing shis ba malana kum ka World Trade Center ma ka ba jrong ha pinjit ya ka ha kata ka por sebut la terwai pi pinjit ya ka shiklor na pinjit ya ka parachute pinjit ya ka nganget babun nginjit ya ka parachute namar ka parachute kan ai ya kata ka jingya da ka jongin marngin kinti bat ngin laj im bat ngin yo ya kata ka chimpelaj na kata ka ding tadai da ka pisa ka nomla ban le ai lada ngi shim ya ka lada kata ka building ka bangi don ka de ka building ka wala ing ba kata ka de ka jingshi sha jong ka jing im lada ngi dang don hang ni ka perthai bat lada ngi dang im ni ka perthai kan le yu kata ka parachute namar ka David ka pisa ka ba lese kan long jing mentoy kan long jingker khu la ngi priang la ngi shim ngilaman thiet ki ngi sam ngilaman thiet ki barakhat bar ka tai ka de ka jing shala dang dan ni ka perthai ka parachute kam dan kam nga sabatai fi ni ka parachute kamut ha perthai ngilaban jet ki jing sngo bha ngilaban jet kat bangi mon ngilaban em kat bangi mon ngilaban bam kat bangi no ngi di kat ba mon ngin pilaban le kat ba pipi mon ba ni ka parachute kam dan jing mut namar ka igi juga perthai ka de ba itnat ka igi juga perthai ka de ka ba ibang ka igi juga perthai ka de ba kata ka ba iskun ka ba pen itnat ka ba pen ki ilne ka ba pen kende men sim Henry lada ka situation ka change ka mga ongi pi shibu lada pi don pat hagata ka building ka ba ing pinle ayu ya kata ka spa pinle ayu kata ka buram pinle ayu kata ka nam leni kata ka jing itna jang ka perthai lada fi don kata ka building ka ba ing fi don kambe ya ka parachute ban nga kwa banong pi ka ne ka sngi ka ba menta kata ka parachute uday bi u Jesus Christ talada pidon ha ka building ka ba ing ngangai finum shim ya kata ka jing sngo bha jang ka perthai na ki jang ka refinjit be ya ta ka parachute man kwa banong ipi manga bat mangilang baro bagani ka perthai kan sapoi ka por ya ka ba ngin ing no badeng ta ubala ban pen im ya nga ba dia pi ban pelaj ifi na kata ka jingyap ban pelaj na ka ding David tangu Jisu balada his din na Jisu pin laj im kwa banong ipi kan niam ka claim guarantee kan no ka jaj niam ka claim guarantee wat kan niam Kristan ne kan niam Hindu Muslim ne sangkasi ka ino kan niam ka claim guarantee ya pi bakanong ngan ai jing em ya pi udai tau Jisu ubo ngan ai ka jing em ya pi ba pinyo kerhaya kata bodo ngalawan ba pinyo ya ka jing em mengalong manga ka jing mi pat bat ka jing em de ngalong manga kata ka lenti ka jing shisha bat ka jing em de wong try tading tau bala ban ai jing em bat ya nga ba dia pi ban pelaj angin na ka ding na ka jing yap bam jikot udai tau Jisu makwa banong ipi ndan way bahok ang ni ka perthai mar don na pedeng jangi baro ngilale ya kata la ngilaj na ka pop ngingat ka pop mar nagi spotli ki hukum ki don be mo kita ki bangila pen khain teng ngi kum brai la ne mo ngi kum klim uji su ang la pi pait tang ka khmat ya ka breu la da pi la mut brai ka donut jang pi la klim la da uno breu ong a khlem le pop em ngam la ban ngai ya kata mar ban thok la thok i badi ba thok la khot we unong syukor ne unong thok lada tu ya kano la khot be unong tu lada le ka bakum kata da ka brai ka breu la dei be unong klim ne unong auria te kamut dan ki breu ki ba kren ru da ka tin si ki penon kam da ka kerteng Jisu bumut ik tin jublai kong lada phishim ya ka kerteng ga jong blai la phishim ka ya ka kerteng ga jong blai ne phishim thala ya ka kerteng ga jong blai ka tar ka de ka pop
Kamu babon ni Ibreu fin pet kum ki parang le da bagi timsi engin kami Jesus Christ. Kim juang Mahatma Gandhi ne kim juang Muhammad kim juang ki ambe Jesus Christ ki kran bi kerteng ga jong Jesus. Badeng ta utrai wang la da fi shim thalai ga kerteng ga jonga ka ta hi ga along ka pop ya fi. Badeng ta umdan way Ibreu ro ha ga ne ga perthai. Uba light na ka pop. Namar utrai wang kam da dei hado da penyap meretang basu isi ro ka bamut pila penyap. Tadai ta don Gibril esai ka bangi isi. Kiran Gibril ka bangi mla apa Islam. Tadai ta kata ro kala dai ka pop. Tadai ta ko amnong fi ni ka sungi ka bamenta. Mdan way ro bahok mdan way ro bahok baro ngila le pop bat ngila hap. Ngila do le no ha ka buram ka jomble ngila hap no na ta ka buram ka jomble. Ngila hap ha ta ka pop ya ka ba ngila le. Bading ta ko amnong fi kam dai hado bangina le ka pop ro andre ka tin ka jomble ka ang bangila don lupa ha ka condition jong ka pop. Namar uni kupa temen jongi wa Adam. Badai tangi mi na Adam kadai tang ka Babel ke biat ho. Dia ka telong bat dia ka tenrai. Umdan kanu kanu ka kot ke babatay nang no ngimi. Bat kamdan scientific proof lene kamdan kanu kata ka jing batay ka bala ben pinsisya bangimi nang nono. Dai tang ka Bible ka ba kalat ho bat ka bala batay yangi bangimi na Adam bat na ka im. Science ko bangimi nagi syri. Dadai ta ke evolution ke theory of evolution kata ka bamla long namar balai ba da ubriu kala na usri sya ubriu kamut ubriu mentaro de ben kala yang sya gawai pat ke jat jinglong na do menda hai do menta ubriu sa akum ju hi na do bla tip ya ke history ubriu sa hi ubriu u kelam kala pat sya gawai pat ke jat merat ne sya gawai pat ke jat jinglong usahi ubriu ka mur ka theory of evolution kala fail mga kwa banong ipi ubriu usa ubriu bat ubriu mi hina ubriu umi no Adam bat de yang tau Adam lahap ka pop bat de yang tangi don kam yaw nong penem bat de yang tang kwa banong ipi ka ne ka sngi ka bamenta ma pipoy ka sngi jong ka jing bishar finom don kam ya no enoru namar ka jing bishar la fila sno outrai ka bamut pila lajim no la film sno how jisu na kwa banong ipi pila ing hakata ka jing penrem ha ka dujok ding. Tadai ta kinyam baro kinget ya kedujok kinget ya kata ka norok kaksau na ka abanong ipi kanu kanu kanyam kanget rei kamla apat ban guarantee ya ka jing penem tadai ta habangi don kam ya ka jing penem ngidon kam yo nong penem tadai ta unong penem udai tangu jisu kum ka parachute ka bangi haban sedin bangin laj na ta ka ding ka ban bamdo yang i bam jikot tadai ta ka abna fi ni ka sngi ka bamenta pediang yo jisu kum nong penem pediang lupa phong ye una do menta kieng ye una do menta na balar fidon bat u pila laj nagata ka jing ingkong pin laj nagata ken ka jing yap ka babam jikot tadai ta ko abanang fi ni ka sngi menta wat nom nget wat nom bot na ne wat nom pediang ya kita ke jong kan ka perthai dari pediang yo jisu u mga dei tang mga bala ban ajing em ya fi ngadei mga tamanga bu nong penem ngadei tang mga ka jing mi pat ba ka jing em ngadei mga ka lenti ngadei mga ka jing sisya bat ka jing im de ong jisu mga ong awan man ay ka jing im bapinyo karhay ru ya ka badai tatang try balaban ay ta ka jing im ka karhay fi inde duay ka ni ka por ka mentang snow dan na preng jong fi pim sla maduri kata lesi don preng fi kendit ya kata ong ani sisyangan sa jot no ka jing im ka jonga kata ka jing im ka jam si pleng hakmat jong blay kadai ka bangal adon lupa ka ding ya ka bangan igno ban laj im nang tang haban sedien hau jisu ubalong ka parachute ubalong unong penem ban ajing em ban pelaj em yang nagane ka pungding ka baap ken yaw syaitan ka baap ken ya kita ki ba menget yaw Jesus Christ tetapi pediang you try fila laj em balada pim pediang ka syong api ka offer ka day api pijit ya ka pisa na pijit ya gani ka parachute agani ka sngi ngaterwa api ngalapni ke lenting ngalapni fi kilat tagaday ka ta ka syong api gani ka sngi baru Joshua ong gum taw ong yano pinjit agani ka sngi unrei uang nga bat ka yeng ka jongangin syakri utrai nga jiet ban syakri utrai bagadi tang kwa banong ipi ni ka sngi fi jiet ka syong hapi kan renga sngo ni ka por mun sim jong blai Ukraine but ta ipi nga sngo mun sim jong blai u penkendo ya pi sngo tho si sha ba pi long unong pop pi admit nani pi pediang ba pi dei unong pop pi pediang ba pi dei ka nong pop na mar pi sngo tho ba ka jing em ka jong pi ka la jot pi sngo tho ba ka jing em ka jong pi ka dei ka jing em ka bla rem tadeng ta ni sngi ba pi pai pi on try ngan pong ye me ha ka jing im ga jonga ngan kup ye me ha ka jing im ga jonga ngan sdien ha me ko try balada pi pi le ya ka ta ni ka sngi la tikna ba pila laj im na ka ni ka dujok ding pila laj im na ka ta ka pung ka ding ya ka ba up ya kita ki bam ngat kan
Tadi ta ngan duai nak kamta jong fi ke sngi pila ban ra ki ti ke jong fi kum ka dak ka pi ong try ngap diang ni me ha ke sngi pila ban ra ki ti ya duai bat nga try ke sngi shibun ki kon ka try ki ra ki ti ki jong ki sngo tho ba ki don kam ya me try ma dei ta ma me bula plaj em ya ki nakane ka pung ka ding kaban bam du no eki shabam jiko try hagani ka sngi ki wan ban sno hame ki wan ban sdin hame ko try namar dei ma me uba ai jingpen em yaki dei ma me ko try uba plaj eki ru nagani ka jingyap ka bam jiko but ki sdin hame but haba ki sdin hame ko try latikna kin yo ya ka jing em ka bam jiko try nga dwai nga karku ni ki kon ki jame ngai ko try me map iki pop jongki dei ta ma me uba la ban map iki pop ha ka perthai haba me dang don me la map ya ka pop jongki breu ki da ngolongo ki parasi ki da ngolongo kum no me la ban map ki ong dei ta blay bala ban map try shi sha me dei blay bala ban map iki pop ba dei me ko try bala ban thau thmai dei ta me ko try bala ban le iki kamba men sim ba khoi wan batu dap batu shlai hagini ki kon man do man ta ka sngi kinam ya shu ka dok hendrai kin ya ha men sim ba khoi kinom ya shu ha ka jing pen rem hendrai kin ya kum kin nong job Nado mentah sengi kinom ya syuk hak tak jing snowsi. Henry habo men sim jame uyak iki ko try. Kin ya tak jing kemen bada jing sok ka jong me ablay. But try kinom sngoleng asyuk aga men sim. Habo men sim ba ko yawan. Hallelujah. Kadon ka jing tengen haga men sim ka jong pi. Kadwai ngada kar khoi pi wei baro. Haga kerteng ka jong Jisu pediang yo men sim ba ko. Hallelujah. Pediang ya ka bor ka jong ablay. Haga kerteng Jisu. Amen. But amen. Amen. Barangay haba pi la pediang yu try ka ni ka sngi men sim ba khoi wan hapo jong pi ba une men sim ba khoi unya ya ka jing im ka jong pi une men sim ba khoi un ai bor fi une men sim ba khoi un ai fi ya ka jing job kan ofin job man la ka sngi ya ka jing pen shoy ya ka jing ele ya ka jing shukor ka jong saitan pila an fo dingi pila ban wan chin ni ka jakar ngi don ni ban duai ban yaslok ifi ban shakri ifi lam ba ka jing duai ba da ka tien ka jong blay blame kar khu ifi ngen second do pat amen amen.